Balay ka balang Catholic ka ay baptisma yaki kunlong haba kimpat sngotu AA syapang ka jingen. Kabalang mensua kumbapaw hakikam jengki apostol ka juay baptisma tang yaki balahe lasan. Kajing ay baptisma yaki kunlong kala sedang nadu kasnam shispa prapo hadu arspa hadian ukris bat enda lapoi kaspa snam kabasaw. Kani kariti le niam kala sapriang keleng kabalang. Dei uter tulian ubala ujor ningkong ya ka baptisma ki kunlung. Katu kani ki daw baya dei berkabaptisma ki kunlung kilong kini. Hapadeng kisnam shispa andriu pausan bat shispa prapo hadin ukris lawan lingshop ka klam bala tip kum ka Antonine Blake kabaya seriem ya unyang tliu ni unyang blay haka hima rom baro kaway. Dan kibaong balawan ra yakani ka klam da kisipay rom na rimingi. Kani ka klam kala shim ya bon bah kijing imbriu kumbah nyaw hadu 10 million kibriu. Day hakani ka kep baka balang ka sedang ban perkat temai syapang ka baptisma. Baladon kam ban ay baptisma kloy yaki kunlung yo baka klam kan shimno yaki batkin yap haka pop tenrai batkin yo alat ban poi beneng. Hadian kani ki start theology ka balang kila sedang ban ay jing pensyai halor ka jing dan kam ban ay baptisma yaki kunlung. Hoot ngitip bau Jisu hi dalade ulayo baptisma hakarta kabalai po hakawa Jordan. Hendrai ngitip syai baka baptisma u Jisu kalong tang kasaki bat kadak jong ka baptisma bapura. U Jisu ulong klempop bat kumta dan kam ban sad pop yu. Hendrai u Jisu ula sya pen baptis na marba ukwa ban pen i hangi baka baptisma kadai ka sakramen badan kambha. Ka baptisma u Jisu ka deiru ka dak ba utrai ula pen kentang yaki baptisma hakeleng ka pertei. Ha ka baptisma jong u nio isyai ya lai tili ki jingja ba pela haka jingim uta ni kata ki bayo baptisma. Ningkong ka beneng ka ple na benta jong ki. Ka bamut bakila ban poi sya beneng lada ki klat no hakata kapor. Kabaar, ba siem bakod uwan pensle ya kita kibayo baptisma. Kabalaipan, ba ublehi usdang kam kun yaki, bat ki kelalong ki kun binong bison jong u. Ki kpa temen kabalang, kum u Cyprian bakod, u Origen, bat u Irenaeus bakod, bat kadorbar balang Carthage, kila pediang ya ka baptisma ki kunlung. Ka theology halor kani kalong bayangi baro lakha haka pop tenrai jong u Adam bat ka im. Kumta don kam ban penkuit no ye ikunlung na kani ka tingit. Kino ki kimi ki kpa ki bakwa aba ikunlung jong ki intia haka jabo jaban. Hendrai klempep kin penkuit shisendon kenang ba in kuit in suba bat in lat na ka jing sma iutung. Kumjuru kino ki kimi ki kapa ki bam kwa ba ikon jong ki in lat no kloy na katingit jong apop tenrai. Na kani ka daw ki kimi ki kapa ki day ban sngoto ya ka kamram ban ay baptisma mardor ya ki kunlung. Day tang ki kimi ki kapa ki bam eat kun ki bakwa ba ki kun jong ki kin sa haka pop hadu shisnam arsnam ni shiposnam ru. Kani kadon nong rimru haki kentin u Jisu u baong. Lemda lakha biang yapi daka bat da mensim pin la bandrung haka hima u blay. Naga gospel jong Yohanes kalanong kabalay dekot kabasan. Kani kadai ban penken mau yaki kemi ki kapa bakan jia ayu gi ikun jong ki lada iklat no shwa ka baptisma. Shano inpoy in la ban poi beneng namar baki kentin jong u Jisu kilong kibasyai. Ngi ay baptisma yaki kunlong namar ba makiru ki donhok banlong ki dekot bapura jong kabalang. Hato ka ying kasem ka kur kajat ka juab ba ikunlong indap
shisnam ni arsnam shwaban pdiang ye I kum idekot jong ka yeng kasem ne jong ka kur ka jang Henry ino iklung balakha haka yeng kasem ikla long shisendon idekot jong ka yeng kasem jong ka kur ka jat bat jong ka imlang salang kum juru kumno kikimi kikpa kin suk lada yalade kiladon hapo ka balang bat ikun jong kipat indon shabar day nakani kadaw badon kam me ka baptisma ki khonlung knang ba makiru kin yolat banlong kidukot bapura jong kabalang halor ka jingkan tho baki khlung kimpat ngotho ngi jubab da ka baong baki khlung ki im da ka jinget ki kemi ki kpa jong ki ha ka baptisma de ki kemi ki kpa ki ba jubab na ka banta ki khon jong ki namar kata de maki ki bakit khia ya ka kampen he pensan jinget jong ki khon jong ki de nakani kadaw baki kemi ki kpa ki de ban yo jinghi kai batikna bakin ngotho yakane ka kamram bakhia bad badan kam jong ki hato haki we ki kam bayade bat ki khunlong ki kemi ki kpa kim jukit khle kum kanuksa haba ikhlung ide ban sha sumar ha hospital de ki kemi ki kpa ki bakit khle ya I hakmat ka hospital haba ki khon jong ki kisdang ban lej school de ki kemi ki kpa ki bakit khle ya ki hakmat ki bor jong ka school kat ba ki khon ki dang ret amdei mo ki kemi ki kpa ki bakit khle ban penhe pensan ya ki kumjuru haba ai baptisma ya ki khulung de ki kemi ki kpa ki bakit khle ban penhe pensan ya ki haka jinget bakila yo pediang ka jinget hai khon jong ki kalong kum usembai bala bed ya uba ki de ban sumar ai aisbo bat penhe pensan hadu ba undala ban yeng hala ki jong ki kejat kumta ka baptisma khulung kadai ke ba bha ba ka balang kala penrung nadu ki por handai